Ka Ri Bhoi District ha ka 4 tarik Jylliew 2022 ka la rakhe ïa ka jingdap 30 snem jong ka hapdeng ka jingshongkun bad iphuh iphieng lyngba ki program bapher bapher ba la pynlong ha kane ka sngi. La sdang ïa kane ka sngi da ka jingïakop mareh marathon ha ka por mynstep. Ïa ka program rakhe dap 30 snem ka Ri Bhoi District ba la pynbit pynbiang da ka Ri Bhoi Dorbar la pynlong ha District Library Community Hall, Nongpoh. Nalor ki nongïalam ka Ri Bhoi Dorbar la ïadon lang ruh da u MLA ka Nongpoh Bah Mayralborn Syiem, ki MDC ba kynthup ïa u Bah Charles Marngar bad u Bah Balajied Rani, ki bor pynïaid ka Ri Bhoi District ba kynthup ïa u Deputy Commissioner u Arpit Upadhyay, nalor kiwei kiwei pat. Ha kane ka sngi la sam ïa ki khusnam sha ki nongjop bad pynkup burom ruh sha katto katne kiba la wanrah burom ïa ka district. Ïa ka Ri Bhoi la kyntiew sha ka kyrdan Administrative Unit ha u snem 1972 ha ka por ka sorkar Assam bad ha u snem 1976 la kyntiew kyrdan ïa ka kum ka Civil Subdivision. Ka dei ha ka 4 tarik Jylliew 1992 ba la kyntiew kyrdan ïa ka sha ka district ba pura bad ka la kynjoh ha kane ka sngi sha u Mawmer ba 30 snem pura. 30 snem mynshuwa ngi la ïoh ïa ka Ri Bhoi District kaba pura. Nga sngewkmen ba ma nga ruh uba ïeng ha kane ka por bad ma ngi baroh kiba don ha kane ka por ngi ïoh ban celebrate. Namar ba don uwei u riewkhrang kum la kren shakhmat, ba dang dep ai ka jingkren ka jong i, bad uta u dei i Maheh Doctor Riding. Nga ïeng ma nga ruh hangne kumba ngan ong, bad ngan nud ban ong ba dei lyngba jong i. Bad ka Ri Bhoi District ruh kumne kumba ka long dei lyngba jong i. U khynnah ap masi, u khun baduk, la long Chief Minister bad ban ai ha ngi ïa ka district kaba pura. Ha kum kane ka sngi ban ym sdang, ngam lah khlem da pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki riew rangbah kiba don ka bynta kaba khraw ban ïaleh ban ïoh ïa ka district kaba pura. I Mama Rangkynsai Makdoh, nga tip i la trei shitom. I la long u CEM jong ka District Council ha kaba por. Bad i la long ruh kum secretary jong ka Demanding Committee. I late Bah J.D. Rymbai, former Chief Minister. Nangta i late S.R. Moksha, MLA jong ka Mawhati. I Bah Glosing Lyngdoh, i Kong S.C. Syiem, MDC, kaba por, ka Patna. Bad khlem da klet kyrpang ruh ïa u myllung jong ka Ri Bhoi ka jong ngi, Bah Rodinson Sharma, uba haduh mynta ma ngi ha kano kano ka program kaba ngi don, ngi ïoh ban ïa rwai ïa ka Ri Bhoi Anthem kaba ong Ri Bhoi Ri Them ka ri jong nga. Ka dei ka por ïa ngi ki nongshong shnong jong ka Them Ri Bhoi ba ngin kynmaw burom ïa ki nongïalam jong ngi kiba la pynlong ïa ngi kane ka district kumne kumba ka long. Ngan ym kren shibun. Kane ka dei ka por kaba ma ngi kum ki nongshong shnong jong ka Them Ri Bhoi ka jong ngi, ka dei ka por kaba nga sngew ban ong kum u nongïalam uba rit, kaba nga khot nga wer lang ïa phi baroh, naduh ki nongïalam niam, ki para nongïalam ka seng hima sima, ki seng bhalang ba ïeit ki jong ngi, ki seng longkmie, ki seng samla, ki nongïalam shnong, ki raid ki hima. Ka dei ka por kaba ngin ïa Kumba la kren shakhmat, ngin buh ïa ka politics sha. Hynrei ngin buh ïa ka dong Ri Bhoi kaba ïeit jong ngi ha khmat ban ïa sha. Ngim lah ban len ba ka dong Ri Bhoi ka jong ngi ka dei ka ri ka them kaba U Blei u la kyrkhu kyrpang. Nga shu ong ïa kane kawei haba ngan kren. Ka them Ri Bhoi ka dei kaba U Blei u la kyrkhu naduh ka jingsboh. U Chying Pathaw, e kam resti kloi, bret ïa kper, la mih thaw. Bad na kane ka them Ri Bhoi U Blei u la sei shibun ki nongïalam. Ki nongïalam niam, ki nongïalam ka saiñ pyrthei. Lai ngut ki Chief Minister ngi don ha ka them Ri Bhoi. Nga ngeit ki kynmaw. U Blei u la sei ki nongïalam. Bad ka dei ka por ba ngin kynmaw, bad ka dei ka por kaba ngin ïa tylli ban saiñdur thymmai, ban pynkylla dur ïa kane ka them Ri Bhoi. Bad kum ka district ki la ïaid ha kine ki 30 tylli ki snem, ki la don shibun ki bynta kiba kum ki paidbah nongshong shnong ngi sngewsarong ïa lade. ba ngi dei ki nongshong shnong jong ka Ri Bhoi District. Ki don shibun ki bynta kiba ngi sngewsarong. Ka lah ban dei ki jingpynmih ïa ki nongïalam ha ki kam bapher bapher, kaba kynthup ïa ki kam balang, kaba kynthup ïa ki kam saiñ pyrthei, kaba kynthup ïa ka pule ka puthi, kaba kynthup ïa ki kam ïalehkai, sports, bad kiwei kiwei. Dei wat la katta ruh kum ki nongshong shnong nga sngew ba ngi dang don shibun ki bynta kiba ngi dang hap ban trei nangne shakhmat. Ka jingïaid lynti ka jong ngi kam kut tang katne 30 snem. Te hynrei ka jingïaid lynti ka jong ngi ka dang long kaba jngai ban kynti ka district ha ki bynta kiba bun. Namar kata ha kaba kum kane ka por kaba ngi don mynta ka long kaba kongsan haduh katta. Ba kum ki nongshong shnong hangne kiba bun kiba ïadon mynta ka sngi ki dei ki khun samla kiba represent kum ki sports person ha ki discipline bapher bapher. Ngi don ki khynnah pule, ngi don ki Anganwadi, ngi don ki ASHA, ngi don ki rangbah shnong, ngi don ki IBCS society bapher bapher, ngi don ki NGO. Bad kane ka jingkynduh lang ka jong ngi ha kane ka sngi ka long kaba sah jingkynmaw na ka bynta kane ka jingrakhe ïa kane ka sngi. Ka Ri Bhoi Dorbar ha ka jingïaid lynti ka jong ka ngim lah ban klet ïa ki mat kiba ki la pyrshang ban trei naduh ka por ba ngi ïoh ïa ka administrative unit, ba ngi ïoh ïa ka Ri Bhoi Civil Subdivision, bad haduh ba ngi ïoh ïa ka district, bad haduh mynta ka dang long ka body kaba dang im, kaba dang ïakhun ïa ki issue kiba bun na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Namar kata ngi don ka daw kaba khraw ha kane ka sngi ban ïalum lang, ban ai khublei kyrpang ïa ki nongshong shnong jong ka them Ri Bhoi jong ngi. Kane ka sngi kaba kyrpang bad ka jingkylli mynta ka long kaba pynkynmaw ïa ngi nangne shakhmat ïa ki kyntien kiba u Mynhung Soso Tham u la dep ban kren. Ki kyntien kiba u ong, khmih samla ha khmat jong phi, to phin tip shano ban phai, u don u khlur ba lam lynti, im ka kyrteng sah ka nam. Kum ka Ri Bhoi District ngi la jam 30 snem, ngim artatien ban ong ba u don u khlur ba lam lynti ïa ngi ba ngin poi ha kane ka kyrdan kaba ngin long mynta kane. Ka jingkylli mynta ka long ïa ki nongshong shnong jong ka them Ri Bhoi, kaei kaba ngin leh nangne shakhmat? Kaei kaba ngin jubab ïa ki nongshong shnong na Ri Bhoi District ka la dap 40 snem bad 50 snem bad mynta? Ngi kwah ban ïohi ba ki khun samla kiba ïeit ki jong ngi kiba don hangne. Mynta ngi don ha u Mawmer uba 30. Ngi kwah ban ïohi ba ngi poi ha u Mawmer uba 50. Ka Ri Bhoi District ka la dei ban kiew 30 shah, 60 shah bad 100 shah. Ngi dei ban ïohi ba kin don ki sports person kine ba don ha kine mynta ki la dep kiew ha ka nam ka burom. Ngi dei ban ïohi ïa ki officer kiba pher bapher kiba dap ha ki kyrdan bapher bapher. Ngi dei ban ïohi kin don ki doctor, ki engineer kiba dap ha ki kyrdan bapher bapher. Ngi dei ban ïohi ki IBCS, ki ASHA, ki Anganwadi ki dang kiew shaphang shakhmat ban trei na ka bynta ka longbriew ka manbriew. Kane ka dei ka jingkylli kaba ngi hap ban kylli ïa lade nangne shakhmat. Ngim dei ban khmih lynti ba aïu ba ka Ri Bhoi District ka leh ïa nga lane ïa phi. Ngim dei ban khmih lynti ba aïu ba ka jylla Meghalaya ka leh ïa nga ïa phi. Hynrei ngi dei ban ïaid shaphrang ban ong, aïu nga ngan leh na ka bynta ka Ri Bhoi District? Aïu nga ngan leh kum u MLA ka Nongpoh na ka bynta ka bha ka miat ba bun balang, kup shiliang sem shiliang jong ka Ri Bhoi District? Kata ka dei ka jingkylli. Hadien haba la dap 50 snem ka Ri Bhoi District, kin don ki nongpan jubab. Kaei ngi don ban jubab? Para nongshong shnong ba ïeit, ki khun samla, ki riew rangbah, ki longkmie, ki hep ki barit kiba don ha kane ka por. Ka dei ka por kaba eh bad kaba jwat kaba ngi ïaid kum ki nongshong shnong, ym tang ha Ri Bhoi, hynrei ha kiwei kiwei ki bynta jong ka jylla, ki dei ki juk jong ka jingeh. Ki jingjynjar kiba bun ngi ïaid. Ki jingpyrshang jong ki nongshong shnong, jingpyrshang na ka liang jong ka sorkar jylla ban pynbit pynbiang ne ki dang don shibun ki kam kiba ngi hap ban ïatreilang. Kaba kongsan para nongshong shnong ba ïeit, ka long ka mynsiem ka jingïeit ka jingïatylli hapdeng jong ngi. Shuwa ba ngan poi hangta, nga kwah ban kylli sa kawei ka jingkylli ha phi hangne lang pat. Kaei ka bynta kaba kum ki nongshong shnong ngi don ban leh ha kine ki sngi ba ka don kawei ka formula kaba ngi ju kren ha ka long briew man briew, kaba ngi ju kren na ka por sha ka por. Kata ka kyntien ka long ban kynshew. Baroh ngi kwah ban kynshew. Lane ha ktien phareng ngi khot saving. Ba ngin save, lane ba ngin kurai ban tyngkai ban kynshew ha ka jingim. Kam dei ka ong kynshew ka dei ba ngin kynshew ïa ka pisa ka tyngka ka spah ka phew, lane ka pisa kaba don ha bank ba ngin kynshew lyngba ki interest bad kumta ter ter. Nga mut ban ong ba ngin kynshew ïa ka riti ka dustur, ba ngin kynshew ïa ka ktien ka thylliej, ba ngin kynshew ïa ka riam ka beit, ba ngin kynshew ïa ka jinglong babha kaba ngi don ha ka long briew man briew. Ka saving, ka interest lane ha ka saving ka bank account ba ngi ka interest kaba rit ha man. Ka dang mih ki sngi ka dang rit ka interest. Hynrei ka jingkynshew jong ngi ïa ka long briew man briew, ka jingkynshew ka jong ngi ïa ka riti ka dustur, ka jingbat ïa ka khyndew ka shyiap, ka riam ka beit, ka ktien ka thylliej, ka interest jong ka ka dei kaba ngim lah ban thew ha ki por kaba. Ka jingkylli ka long, katno na ngi ngi kloi ban kynshew, ban pynneh pisa? Ka riti ka dustur, ka khyndew ka shyiap, ka ktien ka thylliej kaba ngi ha Ri Bhoi, ha ka jylla. Mynne ngi ïohi ki jingshad ka ri Jowai, ki paralok kiba mihkhmat ïa ka Karbi Cultural Society jong ka All Meghalaya Karbi Association. Ki jingshad pliang ne ki hep ki rit, ki jingrwai mynne ba ngi la ïoh, ki jingpynneh pyrshah ïa ka riti. Ngi dei ban save, ngi dei ban tyngkai, ngi dei ban kynshew. Ngi dei ban kynshew ïa ka jingnang ka jingstad. Ki hep ki barit, ki khun samla kiba don, ngin kynshew ïa ki sap ki phong, la ïa ka spah. Ka jinglong ka sngewthuh bad kumta. Namar kata ko ki nongshong shnong ka long kaba kongsan. Ki nongpan jubab la ngi dei shimet shimet ha ïing ha sem kin don. Ba aïu ngi la leh, ngi la kynshew te ïa kane ka ktien ka thylliej, ka akor ka burom ka jingtip briew. Ka sorkar pdeng, lyngba ka jingithuh, lyngba ka khyndiat kaba hynriew, ba ngi don ïa ka District Council, ngi don ïa ki hima, ïa ki raid, ïa ki rangbah shnong, bad kumta. Ka dei ka hok kaba ngi kum ki nongshong shnong jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, ngi ïoh kane ka jingithuh. Ngim dei ban ïalehkai bad kane ka hok kaba ngi la ïoh. Ngi dei ban tyngkai. Ngi dei ban nang pynkhlaiñ ïa ki dorbar shnong, dorbar raid, dorbar hima, khnang ba kane ka jingithuh ka jong ngi kan long kaba don ka dor. Namar ba ngi tieng ba ngi smit ba ngi sheptieng ha ka juk kaba mynta lyngba kine ki aiñ bad ki legislation bapher bapher kiba ka sorkar pdeng ka pyrshang ban wanrah. Ki don shibun. Teng teng ngim lah ban tip, ngim lah ban ïohi. Hynrei ki don kine ki aiñ. Ka jingpyrshang ban pyntlot bor ïa ka District Council. Ka jingpyrshang ban wanrah ïa kiwei kiwei ki aiñ. Ha kane ka ri. Ka long ka por kaba kum ki nongshong shnong jong ka Them Ri Bhoi. Ka long ka por ba kum ki nongshong shnong jong ka jylla jong ngi baroh kawei ba ngin ïatylli. Lem bad ngi ki nongmihkhmat, ki 60 ngut ki nongmihkhmat, ki MLA hapoh ki dorbar thaw aiñ, na ka bynta ban shna ïa kine ki aiñ bapher bapher kumno ba ngin ïada ïa ka khyndew ka shyiap, ka riti ka dustur, ka ktien kaba ngi kren, ka culture kaba ngi don, ryngkat ryngkat bad ka District Council.